Jisu ong yo Petros haga gospel jo Matthias klong bakhat riu haga dekot ke bakhat khandai ong ini kentin bat ngan ai heme ho Petros ngan ai heme ye ki shabi ke hima ki beneng ti ke ro ya ka ba mente haga khndo onte ya ka ha beneng bat ke ro ya ka ba men pelat haga khndo on pelat ya ka ha beneng. So eu shabi jong ke hima ki beneng. Ki egi shabi jong ke hima ki beneng. Habong shabi ke hima ki beneng sengo kumbo Petros uyeng ha ke jingkang beneng baru uple baru kang ya ke jingkang ha beneng. Ni jumudur gumta. Hanrei ban perkat gumta kalong ke jing perkat ke ba ke balong kumukhna mudur Petros Jisu pelong yo Petros po long u God habneng utu baap ye ke gate u baap ye ke jingkang u mo ban play ke jingkang ban khang ye ke jingkang ngi so gumta ngi perkat gumta re ngini pe ke gene ke bo kini gi shibi bo Jisu ai habangi pulai gini, beliau Jisu ong ini kenting ke daw dari marbo Petros ong melong o Chris ukon jong play. Jisu kuli ni jikli ong kat siapa pilai ki beruki ki khot yang abang ada ki senran ki ong don bo ong me bo deu Elijah don ki bo ong bo me deu Jeremiah don ki bo ong bo me deu Wayne ki prophet. Dan kita ong ba mede Yohanes sang Pembaptis. Jisu la keli ong pipat pi ong kuno inga. Petros yang baru ong melong u Chris u kon joblay. Kat khot kan riu ong melong u Petros u Simon Petros le toblo ong melong u Chris u kon u blay be im. Marsen deb ong melong Chris kon joblay be im. U Jisu u le to ho Petros ong Petros, kene ke jing ong jome ka khlami na me. Kene ke jing ong jome ka wan no khpa jing aba beneng ul pen pau hame. Ya kene ke jing pen pau bangade u Chris. Nganong biang namar kali kene ke don kam ha. Jisu ong da shisha Petros kene ke jing ong jome kam de na me ka wan no khpa jing a uba ha beneng. Kene ke jing pen pau shapang kene jing pen pau ka bawan hame bangade ukres kamwan name kawan ukpa ubana beneng hadin kita Jisu ong yu ngaong hame ba melong ngaong hame ba melong Petros bat haloru ni mau siang ngante ya ka balang jonga ti kherdop ka du jok kinom la ya ka bat ngan ahme ye ki shabi ke hima ki beneng habangi pulai gani shisin pulai kumne ngi mot ba u Jisu ai ho Petros ye ki shabi ke hima ki beneng swabangan batai bhang ngan spen ep aji shau Jisu khlem ai tang Petros ye ki shabi jong hima ki beneng Namar bangim kam ya pulai Bible bhang idang mut badai betang ho Petros no. Mdai tang ho Petros. Ngapri bi ye gal nong ke bakhat pra. Mantaban beli nong bakhat pra kat bakhat pra bong Jisu ong shisha ngong api hamut hagi sendran borok khoi. Shisha ngong api ya ki e ro kat ki ba phinte haga khndo onte ye ki ha beneng bat ye ki ero ki ba phin pelat ye ga khndo on pelat ye ki ha beneng ke e kam jong shabi kalong ban te ban pelat ban khang ban play ktare ke kam jong shabi ban khang ban play baru Jisu ong ban te ban pelat so ushabi
ubau Jisu ai ki shabi ubau Jisu ai ho Petros kalong bo unte ka jing sorry ka thong jong ki shabi ka jing thmu jong ki shabi kalong naga banta bante bat ban pelai so ngin pule bian nga ai hame ye ki shabi jong ka hima ki bneng sap bat ke ba men pelai akan dau on pelai ke ba mete akan dau on te ya ka bneng kemudian juga ta ladapi perkat ba udah shabi ba Jisu ai Petros na tau Petros ukang ya ka bneng ukang shabi upelai shabi uplay shabi sehukum ba Petros udah ba Jisu ai ya ka bor ban rung beneng de mo lamba jo ban rung beneng ngide ban pan bor no ban ong play Petros ngakwa ban rung beneng lani khang Petros ngisngau bakalong kumta hare la da pi sngo ka eg hima gi beneng sap ka hima gi beneng kam de gi beneng ka hima gi beneng ka de u Chris u balayap bal balamipat ke hima gi beneng ke de Chris u balayap bal balamipat kre sngap ne ji kai ga bang batai sepang ke hima gi beneng kam ju apostol ka thau sepang u Chris balayap bal balamipat ta ga de khubor ma khren sngap ke hima gi beneng la de pule ka kam ju apostol ka record hadin jung jing mi pap jong Jisu ka rukom yalap jong ki apostol hagar hadin jung jing mi par Jisu ki ong ki yalap eg hima ble the people kumno ki yalap hima ble ki yalap sipa ong Chris ubayap bar mi par u Chris ubayap bar mi par yaga ta rukom yalap yo sipa ong Chris ubayap bar mi par la khot ka jing yalap yaga hima uble lene ka hima ki bneng hoi kam don ka kentin ka hima ki bneng he kam jong apostol tambangitip ka hima ki bneng ka thau sipa ka hima uble namar ga hima ki beneng ga de kentin Jo Matthews kamdon no Marcos kamdon Lucas kamdon hagi kam jong apostol kamdon ga Bible bro ga ga kentin hima ki beneng ga don tang ho Matthews ga de language Jo Matthews barabo Lucas ubatai habo Petros ubatai pangani hima ki beneng ye ki jo ki khot ki khlam ong hima ki beneng ki ong ga hima ublei so ga hima ublei ga hima ublei ga de ka jing itho sap ki shabi jong ga hima ki ublei jong hima ki beneng ga thau shapang ka jing itho yo Chris bo wan ha ga do bat bo uyap bat bo mi pat baleu Jisu ong ho Petros ngan a heme yegi shabi ka daw ga de na mar bo Petros udang deb ong melong o Chris sap melong o Chris u kon jong play mar deb ong kum ta melong Chris u Jisu ong la a heme shabi ahame yegi shabi jong hima ki beneng ye ke ba me play on play ye ke ba me khang on khang ke ba me play ha khando ke ba me te ha beneng ha khando on te ha beneng ke ba me pelai ha khando on pelai ha beneng kamut ayu gene ke kam damut po Petros ukang jingkang hang ni ukang ye jingkang ni khando na ta khang adwar beneng khang jing khang beneng kamut bo te ute hang ne nang ta te ha beneng no kam I mean kam de kum ta now u Jisu ong ya ke ba me ngan a me ye shibi ki beneng ye ke ba me te ye ke ba me pelai on pelai ke me te on te pitim ne am da pi pule hagal nong ba khat lai pan people kalau nak berkhalai dekat bersepo, tengin pek kendiat kumno Jisu keren segi senran, ki senran ki wan namar Jisu keren Jepang uyat keren Jepang ke Parsi, hikai Jepang ke hima ki beneng, baru keren lagi Parsi kalau berkhalai bro kawai, ke hima ki beneng kalau kumta, ke hima ki beneng kalau kumta. Now ki senran ki orang dekat bersepo ki senran tigla wana kili ki orang balai bermikren hagi pajba hagi Parsi, balai mikren lagi Parsi. U Jisu ya thok tiul ong ki nabala ai happy ki senran bantip ya ki mayan ke hima ki beneng hare om shom la ai ki sap
Kebut ayu kene, Jisu om syam la ai pai ba ban tip ye ke jing mayan ke hima ke bneng. Habong jing mayan ke mut ke bere. Ke jing mayan mut ke bong yum lak pan su tho. Ke jing mayan ke bayai sa segi pai ba ke bios no. Ke jing mayan ke bayai sa segi pai ba bios no ke dai pang ke hima oblei. Dan ini panggil hima ki beneng. Kabagi pai ba ki musuh ke mud ayu ki hima ki beneng. Ti ka yai sa ka jimayan cheki. Rau Jisu ong handai ya kata ka jimayan la itu ka shepi, la penpau ya ka shepi ki senran. Now, ngapuli biang. Nabah la ai happy ban tip ya ki mayan. Sap, la ai happy ban tip. La ai happy ban tip ye ki jimayan kamut ye ka jing penpau shapang ke hima ublei la ai shapi om sham la ai ke jing penpau shapang ke hima ublei ngap kamut ki shabi ke hima ki beneng ka thau shapang ke jing penpau shapang ke hima ki beneng ki shabi kamut gini ki shabi ye khang yeng le ni ki shabi kali ki shabi ka kran shapang ki jing penpau u shabi ukran shapang ka jing penpau shapang ke hima ublei ke hima ublei baru no beito sab ke hima ublei ke kum gijiu kat kum gijiu ke hima ublei ke hima jong tu Chris ubawan na galan jong David uban sanshar uban kiu ke ket jong David uban penyo pat ke ket bala dono ke jong David bat un sanshar junom na junom unam yap kata ke hima ki beneng hau jiu bat baro gini ke bri besngo Jisu ki mod bak Jisu wan Jisu yalap hagi saw gospel ong tu kelak ka bemut na baga hima ki beneng kalajan. Now ki ne ki jiu bas yok snow ki mut kumne hana kata hima ki beneng hima jong ukon blay kalawan utu ukon jong David ulawan. Kala hajan menta. Ki mut ye tu ke hima ka bom do no ke hima ka banong kut lanoro ki mut ye tu ke hima ka bahir pateng no David. Harek Jisu hikai chang ke hima ki beneng ka ba unsa shongket hadin juga jimi pat jong na kata daw ki jiu kim so tho shapang ke hima ki beneng kalong ka jing mayan shiki hare Jisu u batai shigi senran ong ngaje khanang ye pi ban batai je pi ye ka jing mayan ke hima ki beneng kamut ban a happy ye ka jing penpau shapang ke hima ki beneng balai Jisu ong Petros hakmi yo shabi la ai hame ki shabi ke hima ki beneng an ai hame Petros namaro Petros deb ong melong Chris petip ki jiu ki perkat kum snap ki jiu ki perkat bo Chris wa ndah bo wanu Chris de ban ya tenre kini ki sandran ki yo yo no Jisu bo de no na ret ki bo yu ubat ki ngej bo de Chris kini sandran ki mod bo nam yap show snap what leda u Petros u ong makana melong Chris u kon jong blai beim su tho shapang Chris namar ka kum berkat jong Petros u habu ong itu tin melong Chris u kon jong blai umut ba menam yap show u ong kum ta melong Chris kemut menam yap show men im junom mars ndep ong kum ta u Jisu keren na gadkot ka arpu way ong nado na tinado ta ka por Jesus dang ne tho shagi san itho hagi sanran bakat ku kadai uban lech Jerusalem ba unsha panshitom ban penyap hading ke tang sumipat ta de khot arpu way hadin ma Jesus ong nga ai hame ye shabi hima ge beneng ba kum ta terter ye ke ge bamite onte ye ke ega bamete akan de onte beneng ke ega ba me pelaj akan de on pelaj ka beneng Jisu on khot arpo anda kumta ula adong ye senran ban om ye tho hanuru ba ulong da Chris sam ula hukum ye senran ba on bakim de ban ye tho breu ba de Chris kat khot arpo ko no ta por ula sedang ban pen iya ge senran ba kadai yu ban lek no Jerusalem ban syaru shibun ki ek temen besan ban kirang ba long do ban kinong tho de ban penyap ro yu bat bo on mi pat ha den ke balai ke sngi marsnep ong Petros marsnep ong melong Chris sabo Petros ong kumno u ong da ka jimut jiu ha ka jimut jiu Chris kumur de ban yap
Mars ni ong kumta Petros perkat kumujiu kemuru ong kumne nga ong ba mede ukres bat mem de ban yap. Jisu ong ngade ban let Jerusalem bangan sya ba on penyap yang Pitip ai bajau Petros khot yu Jisu baru ong da lele go kanrat kani kam de ban jame mem de ban yap pitip bale ong mem de ban yap namar ba uperkat ba ukris kat kumujiu uperkat ba de ban ukris de ban yap ti kum ngadang de ong ba mede ukris medang iro yang medang ong ro ba me ai gi shabi gi hima ki benenga ban mata men let Jerusalem ba on sya penyap ba on penyap me no kam de ban jame piti bale ong gumne namar bo de ujiu unge ba ukris de ban yap so mars ne bong gumda okay now Jisu ong kene ke jimpen pau syapang ukris kamuan name. Sebab kene ke jimpen pau ukris kakhlemuan name. Ong Jisu Petros kene ke jimpen pau kawan na ukpa ubana ubah beneng. U ai hame ya kene ke jing pen pau. Kataga de khot kabakhatnya Jisu tuli tho ul ong long balakar khu yame ko Simon ko nu Jona na baga do bat kasnam kam sham lapan I ya gata hame henrei ukpa jonga ubah beneng ka do bat kasnam ka khlam pen I hame ya gata pen I ya ke pen I ba Jisu de Chris kemur u Petros u khlam yo ya kene na do bat kasnam bale do bat kasnam ayu ka do bat kasnam kumujiu sebab ka do bat kasnam kumubriu ubade ujiu kakhlam pen I hau Petros bau Jisu de Chris kene ke jim pen I shau Petros bau Jisu de Chris kawan no kpa namar la da kawan no Petros kat kum ke jing ong jong Petros ka kum ker kom berkat jong Petros kadai bau Chris de ban yap so u Petros u dei ne em bau ong Jisu de Chris o de Chris ho yu dei tang bagor kom berkat ju kadai nem Jepang Chris no kam dei namaru berkat ko mujiu bo Chris de ban yap so now ke kam jong ki shabi ke kam jong u shabi le ne ki shabi kalong ban play le ne ban khang so Jisu ai hagi sandran ya ki shabi jong hima ki bele sa ukhlem ai tang hau Petros nong khat pra ong si sang ong api ya ke happy mo yegi sandran barom dei tang Petros ya ke ge ba pinte habne akhndo on te habne ke ge ba pit pelaj akhndo on pelaj habne kemur kumne ya ke jimpen pau shapang Chris kumno ba khadei uban yap shwa hadin ge tam sami pat on api no kong so pidei mapi ki ban wanra ya ke jimpen pau shi ke perthai bo Chris wan hagdo kumno ba khadei uban yap shwa hadin ge tam sami pat so shabi jong hima ki bane ge jimpen pau shapang u Chris kumno ba khadei uban yap shwa hadin ge tam sami pat namar ge hima ki bane ge kran jipang u Chris bala yap bar mi pat ke hima ki bane ushabi hima ki bane kamul tu shabi ha bane I mean superkat kumta se lada gadai kumta bo Petros ude unong upgate ha bane leni unong upgate unong up jingkang unong play jingkang no it doesn't make sense at all no Jisu udong dei ga lanti jukpa ulong mu uji sha ushabi shabeneng shagaji penem tabalai pat Jisu ong on ai me ushabi ga thau japang ga jing pen pau japang ne ga jing mayan ka bala re ka bala bore haga testament berem ka jimayan ka bade ka jimayan japang ga hima ki beneng kemut ka hima ki beneng kalong ka jing mayan kalong ke ke bamayan hagi jiu kim so to song thau ke hima ki beneng Jisu wan bar pen pau ga ta hagi sanran boro ong happy la ai ge ne jing pen pau menta kam dei syuk ke bamayan happy ki sanran kalong menta ka jing pen pau happy ba ukris wan ga do kumno ba khadai uban ban lek Jerusalem ba unsha pen sitom hagi rang ba niam bar hading tang sami pat kata ka dei kata ye ga jing pen pau syapang kata ka jing yap ga jing par Chris la khot ki shabi chong ga hima ki beneng ngano biang ke hima ki beneng kam dei shabeneng ke hima ki beneng ga thau syapang u Chris u ba yap bar ba mi pat so u ayaka hagi sandran borok khoj ndei tang Petros now balai Jisu ukren
tango Petros no bakhan riu uang hakmi ya shabi ki ya hima ki benela ahme namar bo Petros dei mau ubo ong melong Chris u kon jong blai na kata kada ong yu kerpang hal no bakhan riu hal no bakhat prau klem ong tang yu Petros ong syek baro ki sendran ong ya ke ba pitte on akhandau on te habneng ke ba pelai on pelai habneng so ki shabi jong hima ki beneng crunch pang ki jing penpau shapang Chris kumno ba khadei uban yap hading tang sami pat